MLA ka maulai ubadeiru unongilam ka VVP uba Baistawal marbanyang uloong baga jingkersan ratba upat ba ka VVP ka penting yakinongilam ka NPP wat hadu bakin lej bam jado hayaudu habakil mentakasngi hanong spung banyalap election MP ya Dr. Batskem merbo uba Baistar uloong ba kiwei kinong san perthai kiwadan hakabor kilaong baka VVP kade kabashu kentho briu hendrei kila kiu pat sakiyo ban lej bam jado namar bakiting yaka VVP kabayo yaka jingkersan barat ba nakipat ba Bakat siya balik ngarak ini kubur ngong ladaw arpo saw aga MP election mila penjob Don Burom ni Dr. Ricky AJ Singkon aw arpo saw mila penjob Don Burom ni Dr. Ricky AJ Singkon tu ai bang ni kekenti ke pamenta Dr. Batskem merbo ngin penjob keput sendan mo aw arpo saw ngi penjob Don Burom Nangin bu ya katong bagani ka by election ka pamenta ngin penjob keput sendan ni upra bagani ka kani ka vote ka bangingin ay menta kani ka kubori kani ka sarkar ka balik denbor kani ka jala ka jonga ka jongpi na ka tahu arpo pra hagini iski pensai mau pensai pila da biru bakumnu ka sarkar na ka atin ya ka voice of the people party ngai badon ki MLA kibadan hakal yang sensyar menta kibala sotut ya ke ba nakal yang gejumi keren mau yong ba kani ka sarkar balik kali abha menta mo balik kali abha kani ka sarkar pinangi sibur mani ka sarkar pasamat benbit ban pentame yo pat ba hagini ki arsnam ki ban sawan namar balai namar ka sotu lada kamle ye menta kam non don shu ka je khun bar ka voice of the people party ni namar tada pensi ka sarkar kan ni pini kum ka sarkar ka bale abha mo kita ki MLA kita ki minister ki bamenswa ki bamju her khando menta ka sedang men her khando meni tak bagi her khando menta kita ki MLA ba kita ki minister ki bamju rung sepo yo seyo du ru menta ki rung sepo yo du nangi krengi kata pan ki somong Isumong na keren ni kata. Nei pat ba ong kertiang dien long ki pat ba ki bastan. Wat ngop aga jing penbit jong kita ki bawa ong ba. Mau kum ba ki keren ki le kum tahi. Yong ngin penbit sisin sansnem. Dinem. Upat ba ru bit man la ka sisin sansnem. Kladi ka por sisin pa iki banwan ban penbit upat ba mentam dei sisin sansnem. Namar la penbit sisin sansnem ru kinum la syu. Dei namar tau na du mentakin sedang ban penbit upat ba hadu arpo pra. Mo hadu arpo pra kin penbit upat ba. Kajikli ka panghihapan kli pat ba. Ngabu api. Mo hadu POE ya ka ba kini kile menta. Mo kani ka sarkar ka badon napo ka jala ka jungi menta latip ya ka hukum ka MDA 2 mo haswa jong kata ka de MDA 1 ka de ju de hatu ka MDA 1 PE konrat sama bulet sio atau PE konrat sama ka MDA 1 beli bam jado apo yo kumbala ong do tau MLA jong nakalian ka jong ki PMI pat ba ka de tangah ni ka kenti ka banta bat ka daw ba ka de balai nomor klem artatin nomor ba ka don ka voice of the people party kata pihak ban sotu mo dai namang tanaw iwan kapat jongpi ni por pai ba badong ai ka jingsan ka barat ba ka jongpi ka voice of the people party wan nom ki na ka voice of the people party bangidong kam dia tri lang mo ye ni ba ka voice of the people party pensu lang barang ni ka por ka mamtaru ngaya wir nagaliang ka voice of the people party ye wir kita ki bam sim na kersan ka voice of the people party don na preng jongpi ki bam sim na kersan ka voice of the people party ho arpo lai ki bam pat sim na kersan ka voice of the people party hak MP election arpo saw don na preng jongpi ki bam pat sim na kersan ka voice of the people party hak ni ka MDC election arpo san ong ali hak ni ka kenti ka pamenta hak ni ka by election arpo riu ngin ni lang ber ka voice of the people party bat nga ngadon ka jingen badan sibun ki bakersan ki we pat ki political party badan ki jimut ka babha ko mga mapi sejarah kat ki don no aga we pat ki don haki we pat ki political party Rengong lada ka jimut ka jongki kalongkum ka jimut jong voice of the people party ong baling ini don la ka jong aling ini tre lang no ba ka voice of the people party badai hello kata kana murim ya we repi pat ba badong ai ka jing kesan ka barat ba ka jongpi ha ka voice of the people party nga syabangan syong no
awat wala darang don sibun ki ban kran re kapor kanom sha re sha ban pekut ngakwa namar ngamtip langan nang wan em ni kisnong ngajong pi mo langan nang wan namar ble election kisnong gidon ki hajar kli kisnong gi bangile yole sing ampoi shu ni kisnong ngajong pi din ma tadang ngakwa ban kran ni kade kai ga bang kran do arpo apply election po mulai kinong mulai kai bang kran na po ke MP election ni kade ban penkemau ki pa ngakran ni ke MDC election ban kran na kade ka ba election ko bamta bat wat num klet ya kade hadu ke election arpo pra no itip menta kadon ka thama ba apa yang dari Amerika, bat dari Iran, bat dari Israel. Mentah lakat tu kadi benai, bakal ketema kadang yat, nak kau kesingis kau pan. Dan kenal haki arpo ar, langan baklamo, hau arpo ar, langan bakla, kadang kau ketema, belaki apa yang art ligiri, bakal tak dari Rusia, bakal dari Ukraine. Bakal ni ketema hadu mentah, kadang yat. Nado arpo ar, hadu mentah, kani ketema, kadang yat. Nanti ini mi kerana ketema ni kapor kau mentah. Dari kaya mengaku alora ni kadi, yo presiden jong kata kari Ukraine, keberang dan hapeng jong kata Persia ya kari Rusia. Presiden jong kari Ukraine, presiden Zelensky, hakapor kebau ujob ya ke election ke jong u ke beningkong. Kumu presiden jong kari Ukraine, markasian ke beningkong kebau rung hapo kata po ke office terikam ke jong u presiden jong kari Ukraine. Bolo syong kata ke syuki, ulah khot ikita ki para menteri ke jong u baro. Hakata ka office terikam ke jong u. Onda kita ki para menteri ke jong u kilawan hakata ka office terikam ke jong u. Ulah ongkum ne ki. Wong ngam kwa bapin bu ya kedur ke jonga haki kamra terikam ke jong pi. Wong ngam kwa dari presiden juga di Ukraine. Dari wong ngam kwa bapin bu ya kedur ke jonga haki kamra terikam ke jong pi. Mau paling akranya kata. Ni mau pok keri India ke jongi. Nadu prime minister mentala buat so chief minister apok kejelah ke jongi. Kat sablet tanggadur jong Modi. Mau kat sablet Modi. Pet apok kejelah ke jongi kat sablet Konrad. Kedur jong Konrad kat sablet. Ki advertise. Wat adu kitu ngai mo. Wat adu ki t-shirt. Nak skim sarkar fokus belakang baklai mat kedun kedur jong Konrad. Mo magilong self obsess yala dia ban putri la dia ban yu ngong voice of the people party la kawan kan numle untuk kan pendam ya ka politics ka bakum ka tu ka voice of the people party no president Zelensky wong no udah president dari Ukraine wong ngam kwa iki para minister wong ngam kwa ba pinbu ya ka dur ka jonga ki kamra tri kam ka jongpi wong kumno wong pak haga jaga ba pinbu ka dur ka jonga wong bu ya ka dur jo ki khun ki jongpi balai wong namar ba katu kusuki ke ba ban kum ki menteri sarkar kadai ke syuki ke bedbor no sibun ki ban mi na katu ke syuki ke jongpi onda ka ba pibu ke dur ke jongki khun ke jongpi penumle kanu kapan keta ya kalawe jongki khun ke jongpi dei nama tadau ong wan bu ke dur ke jonga bu ke dur jongki khun ke jongpi no ha ke jur kom akarpat epi wan klet ya ne no akarpat epi wi ki badan hang ni bakat ki balak ban yo so hang ni por ka manta no le si hadu manta ka election commission ka patna lanu ngin long ye ka pai election MP apo ke celah ka jui ring om lada kum la sha ka si ka election la mande ka pai election ka manta bat kan de ka election arpo pra lasai ke si ka bangile ban tap ya ka vote ka bakodor ka jonga ka jongpi ong tole e ka we minta kamit hadin ba ki khun ki jonga ka jongpi ki lathia ki khun ki badang rit ki jonga ka jongpi ki para ki persa ki jonga ka jongpi ki badang rit ki lathia ong le bat pet ya ka dur khamat ka jongpi ma pet ya ka dur khamat ki khun ki jongpi ngait buan na pleng jongi ki balong kami long kapa mo oh peti khun por kita kedet leh por bagi yo thia kan peti kedur ka jongki kajing i mo teng la kum do si do ru i khun mar ble bi skun i khun ni am ong peti ya kedur jongki khun ke jongpi bat wan num klet ya kedur kamat ke jongki hadu ka si ba tep ya ka fu la shai ka si mo balada pili akum ta ba ngam ar tiet mo bagni ka ketido ke jongpi kani ketido jongpi kan num aila ba pili nyan itu budam badan ikot hai tu budam mi badan ibom hai tu budam mi badan kadudu ka syap
Lagi ni ketido ko jong pi kan poi be bandai show budam uran yang sharp ke jong upra. Oh, ngangit skem ya kata. But ngangit bapinai ke jengkesan ke barat ba, ya voice of the people party. Dia kublai shibun kublai